Kata ka wat itai ba pynhun lut. La thait hi mo. Thait bha kata ka wat. Pasta ïoh kata ka wat. La thait. Lada u dang im te la tlot hi mo. Khlem bam khlem dih. Khlem bam khlem dih te pasta ïoh te. Are, ym dei ba pynhun itu. Oi, dei. Pynhun. Me leh aïu hangne? Ngi la wad ïa me la shi taïew. Me pat me dang leh sngewbha hangne. Hei, me ïohsngew. Pynhun. Balei me wan pynheh khlieh shane? Me wan pynthut ïa ki kam kiwei. Me ong ba ngi pynthut kam kiwei? Ba ngi la wad ïa me la shi taïew mynta. Ngim nang bam, ngim nang dih, ngim nang thiah, ngim nang dem. Ngim nang trei, ngim nang ktah. Ngi la wad ïa me bad ngi khuslai bad miet bad sngi. Me pat me leh sngewbha hangne. Me ong me mem ju thiah ju dem ju bam ju dih. Ngim ju thiah re ba ngi khuslai miet bad sngi. Ka daw ïu li. Ba ngi wad ïa me kein. Ka riew. Me wad ïa nga. Nga wad kein. Me ong me la wad ïa nga la shi taïew. Nga ba shong hangne kliar lum te. La dei ba nga shong hapoh krem poh kroh te hooid ke. Ka briew li wan batai start shane. Kata ruh ak heh pynban li. Mem tip mo ïa ka jingshitom jong ngi. Shitom kumno li? Haba ngi poi hangne te ngi la shitom kein. Tang hangne me la poi me la shitom. To buh noh tang mo bai. Ïoh nga ai shi thap ïoh me sa thngat pynban. Ka riew. Bym long. Haba phi wan wad ïa nga, ka mut phi ïeit ïa nga ne phi isih ïa nga ne? Haba ngi wad ïa me, me mut ba ngi isih ïa me. Lada ngi isih, ngin ym wad hi ruh. La shi taïew mynta ngi la wad. Haba phi ïeit ïa nga te balei pat phi knieh ïa ka mobile jong nga? Haba nga dang shong hangne nga sngewtynnat ba biang ka network. Me sngewtynnat khlem sngewthuh. Tang ban ïakren pyn sngewthuh ruh ym lah. Namar nga ïohi bun kam ha jingleh jong me. Nga la sngewthait kata kane jong me. Ïa ngin leit noh sha ïing. Men shu shong hangne khlem bam khlem dih. Me lah ban im katno? Lada nga im shiteng minit shiteng second, nga la sngewthuh em jingim la jong. Ne nga im na ka bynta jong me ne? Lada nga im ïa ka bynta jong me te me ïa. Ka jingim te ka jingim jong me hi. Tang ka pynkhuslai pat ïa kiwei, khamtam ïa kito kiba ïeit ïa me. Lada me leh bieit kumne. Kum ïa nga? Don ba khuslai ïa nga? Haba tang kaba ïeit ngam don te. Mem kynmaw ba me ong ka jingïeit paralok jong ngi ka kam kor ban ïa ka jingïeit samla. Kor te ka kor hi, tang ba ka don ka por ïa kiei kiei baroh. Ban ïohsngew ïa rukom kren jong me te, me leh ïa kine kiei kiei te da kaba me pyrkhat bha mo. Te me mut nga ba khlem jabieng nga leh ïa kine kiei kiei khlem pyrkhat. Ka jabieng jong me ruh i kum ka jabieng sniang, me shu thiah surok, thiah ha nala tang na ka daw bym don internet. To kata me nga la thait kata kane jong me. Ai noh ka mobile hangne. Men leh aïu? Nga kwah ban peit kein. Peit ïa kaei? Lada me ong ba men leit phai noh ngan ai ïa ka mobile. Ngan leit phai kein to. Men leit. Oi me. To shim kein. To to, ki kata ngi leit noh. Nai mun ïa shu shini. Ki me. Jait ba me la pynbor te. Ym don internet shuh, nga la ong ïa phi. Nga la hiar shapoh. Internet ka la jah. Tak, me pat me ong kumno lei, ïa ngi leit noh sha ïing. Tak, internet me. Sha shnong ruh dang don ne internet. Nga la tlot. Tlot phi. Ïa, ïa. Tlot ïa kaei? Internet. Nga la thait sngap kata, kata ba internet. Balei me sngew shitom ne? Nalor ba dang jngai ka shnong, me pat me shu leh ak. Leh kumno me, haba ym don internet te me. Leh kumno me, la trei ka thngan jang la ithuh hi, me la thngan. Em me la leh ka internet. Thngan, sngewthuh re me la thngan, nga la ithuh me la thngan. Atu shi taïew bam jam di sha le. La thngan hi la sngewthuh. Wat bun nia me ïa kata ka internet. Ani. Khi khi. Ala ong. me ïa me, me ngeit te me. Khie khie me. Ni me nga la tlot sha te me. To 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 to. Nga la tlot. Ai ai nong ne tong mobile bat nga. Sa kata internet shi internet nga ngam ngeit re. Internet. Internet. Oh, wow, wow. Internet. Ini. Mutdur. Ngin leh kumno ïa ine i Bah Pynhun? Ha ka jingïohi jong nga i la shitom jur te. Me me ngeit. Ine i la shu ong hi. Ngam ngeit ba i pang. Mynne i dang kren thik thik. I dang shai bha ka kren ka khana. Mynta pat la leh ak. Nga te ngam ngeit re, da leh leh ngam ngeit re. Mutdur. Pyrshang sngewthuh seh. Ïoh shitom shisha. Ïarap ïa nga ba ngin leit buh sha u kongbirai. To. Ban ïarap, ïarap hi namar ba nga isynei ïa me. Lem ïoh ne te ngan ïarap re. To kata phi na ruh phi. Phi me. Phi me. Ïa, ïa, ski, ski. Ïa, ïa, ïa. Ka kong ki ne to, ma isynei ïa me te. Ka daw ïarap. Ani. Ka lynti ruh kharok kharap. Bor ba me wan pat shane me leh kumno, nda leit phai me pat me tlot. Ba me phai ruh ka ak pat. Ba tang lynti ruh ni. Tang ban ïaid ruh ka lynti kharok kharam ba leit shu tau doktor Khasi. Pe ïoh hap hi to. Internet. Internet. Net, net phi ba. Internet. Kata ka shnong jong doktor ruh. Internet. Ba jynjar bha ban ïaid tang ka lynti ruh. Internet. Mo. Internet. Ot ka thait phi ban ïaid kjat. Internet. Kat kane ka riat ka ram de. Internet. Ne u pynhun ruh. Ong no pynjah noh kata internet ruh. Sngap leh rai sngap ki briew ruh. Internet. Sngap re. Internet. Ong, internet ruh ka la wan. Te balei ne pat, pat wan internet? Nga try la shot ka wire spot mo. La shot ka wire spot, ka wire ri. Ta kein ban kam ban pynshna bha phi. Kunun. To, sngap jar me, wat ong noh ka internet sngap jar ni. Tharai la poi hi mo, hangta ha jaka ba shong tai kam birai. Nga sngew ba ong ki briew hangne hi te. Ap mo ngin kylli hi te i bah. I bah. Dei shane mo kata ka ïing ba shong tai kam birai. Ai, internet. Dei shane. Ai. Haei kata ka ïing jong i bah? Internet. Kam birai te, i don hangne hi, ka ïing jong i te ine. Ani. Phi mut ban leh aïu? Internet. Ngi mut ban ïalam ine i ba pang kein bah. Internet. Namar i la shu shitom shitom te. Ngi la sngew jynjar phi leit sha doktor um jem. Ta ka daw ngi wan wad ine i kam birai. Ani. I pang aïu? I doktor te i ong i pang internet, tang ba, dang i peit ba ki jingshitom jong i te la i ma, i kumba i la bakla kane ka khlieh i ma. Pang internet? Kata ka jingpang jong phi la sngew shutia phi. Tang ba to, jait ba phi la wan ha u kam birai te, ïa ngan ïalam ïa phi shapoh. Kam birai. Balei? Peit kine ki briew ki wan donkam ïa phi. Ino. Ma ngi, kam birai. Oh, ma phi. Okay, me la shim kato ka jingshong. Shong hato. Phi mut ban wan leh aïu shane? Ngi mut ban wan ïalam ïa une u bapang, comrade. Oh, bapang. U pang aïu? I shu leh kurmar, i shu kren kurmar, bad im bam im dih shuh. Shi taïew, comrade. To, uno to bapang? Wan shane shijan. Kam shaman. Dia. Bukti tu. Bukti. Bang to. Oh, kane ka jingpang te ka la trei kham slem ïa u. Bad u ruh um sngewthuh hi ba u pang. Phi ruh phin ym ithuh hi. Hynrei tang ha kine ki taïew ba la dep ka la paw shai namar ba ka sorkar ka la khang ïa ka internet. Bad kat shaba u leit, kat shaba u wan, pyrta beit tang ïa ka internet. Dei em? Oi. Ka dei, comrade. Oh. Une u nongpang te um kwah shuh ban ïa im lang bad ki paralok lane bad ki parabriew. U kwah ban leit tang sha ki jaka ba don internet. Ka dei ne kam dei ne kata? Ka dei, comrade, ka dei. Te haba kumta ngin leh kumno, comrade? Te ïa une u briew te shu leit shna beit ïa u ïa ka ïing marsyndah bad ka tawar, khnang ba kan sa biang ka internet ïa u. Da kata te, comrade, ngim sngew long te. Lada jia ka sorkar kan khang biang ïa ka internet te ngin leh kumno? Hooid keiñ, kata ruh kaba dei hi. Tang ba to kata ngan pyrshang ban sumar da kawei pat ka rukom. To kata pynbat pynbat ïa u ïa kine ki ar tylli ki tyllai. Te ka bha ba phin leit thied noh ïa u da u wifi, khnang ba un biang ka internet. Wat la ka sorkar ka khang noh ïa ka internet ruh. Da u wifi. Oi. Wifi aïu uta? Phi shu leit beit ha kito ki dukan ba DTB bad sa kylli hangno ki die wifi. Hangta ke.